Nyngkong phi, phi dei na ei shnong phi? Ngi dei shnong Trai na Sohiong. Te ngi la wan sah pat sha Nongmynsong. Te ngi don la ka jong ka seng Khasi ha Nongmynsong. Te ngi sngewtynnat ïa kane ka jingwan jong ngi mynta shane namar ba ngi sngew ba ka long kata ka tynrai. Kita ki tymmen ki san ki longshuwa manshuwa kiba seng mo. Te ngi ruh ngi kwah. Hynrei ine i knup ba ngi kup ruh ngi sngew ka don nongrim ha kata ka jingim ka jong ngi niam tynrai khun Khasi Khara. Phi wan ine knup? Ngi thied nangtai. Kup ta mo. Nyngkong pat phi dei lang kajuh? Hooid, kajuh, ngi dei na Sohiong baroh arngut bad ngi dei ngi mynta pat ngi shong hapoh Nongmynsong. Ha Nongmynsong ruh ngi la long trai shnong hi, ngi mar ngi la don la ka ïing ka sem la jong bad ngi la sah ruh la saw bun snem. La jan kot ïa ki 40 snem hapoh Nongmynsong. Te ngi ruh ngi dang long Khasi tynrai. Bad ngi wan shane ruh da ka mynsiem kaba sngewkmen bad kaba sngewtynnat namar ba ngi ñiewkor ïa la ka jong ka tynrai. Phi dei shipara ne kumno? Ngi dei shipara Kynsi. Ki ïa sem lang, phi sem lang kajuh? Oh, ka jingmlien jong ngi naduh mynshuwa ba dang rit ki khun ruh ngi sem lang, ngi leit lang, ngi thiah lang, ngi bam lang. Ka jingïeit ka long kaba kordor mo hapoh pyrthei. Ym don spah, ym don tyngka halor ka jingïeit. Ka jingïeit, ka jingïeit ka long lai sien, mynta phi la wan teng mynshuwa? Hooid, ngi la wan. Phi wan bad ki khun ne phi wan tang phi arngut? Ngi ïa wan lang bad ki khun ryngkat bad ngi kumne beit. Baroh arngut kat shaba leit ngi leit lang beit baroh arngut. Lashai ruh phi leit. Phi wan biang lashai ne? Lashai te ngim wan shuh. La wan mynta mo. Hooid. Phi sngew kumno ba phi ïohi kine, ïohi tynrai baroh, phi leh tynrai? Ngi dap da ka mynsiem kaba sngewkmen haduh katta katta ba ngi ïohi ba ka tynrai la jong ka dang neh ka dang sah kumne. Khublei shibun kong. Hooid, to khublei ïa phi ruh kumjuh.